Nyngkong ki sngi wa ïoh ïa pha, da chong tre pohonot ïong nga. Naduh wa sdang ïa pha wa ïoh luti, dang hei ni pa ïa u ïoh ki. Tuna, no lagi dini mo tano. Buat lagi. To kate u la shoot kane ka video kawa pyrtuit ka nyngkong ki sngi kawa buh ïa ka ha ka channel yong u Johnston. Te sngewbha ïa support lang wan ha kane ka video. Hajat eh ko mrad wa. Ka wi eh ka la nanya, ka la ni eh ka la jrong. Kami chamat. Eh ko mrad wa. Ri ni ka la jrong da ba pynheh ko ka ïem. Ri ka la jrong da. Oh, ite, ite ko pesena na yo. No. Teng rak nga tak ni mesti. Saprang na sa miet thaw. Ïa address na im bai im ïoh kynnoh ma. Lada mih lypa na kyndong leh. Nyngkong ki sngi wa ïoh ïa pha da chong tre pohonot. Miet ba mangam tu la. Naduh wa sdang ïa pha wa ïoh luti, tang hei ni pa ïa u ïoh ake. Mangam tu action lo ha ba ïa. Inong actress paka. Ampat sa kamera. To, sat to. Ïa, tebait shuwa, ïa, ïa, main to. Sam dok phi la ïa to. To, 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 to. Lap mai lah. Kam lu leh gi. To, to, to. To, practice to, pa. Nyngkong ki sngi wa ïoh ïa pha, da chong tre pohonot ïong nga. Naduh wa sdang ïa pha wa ïoh luti, dang hei mi pa ïa u ïoh ki. Ale chirup wa nga katto. Ha, wait, ale chirup kami la. Hello paralok, sa shisien biang u sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga. Te kyrpad ïa phi ine i por to wa em kane ka music video wa chna i, ong wa la shoot ine. Wa da acting da u Johnston. Te pynmih ka leh ha ka channel jong u hi, ha kane ka Saitjaiñ, wa wan ha kane ka Taïaw. Te sngewbha ïarap share ïa ki video jong u. Ïa u man ko ka channel ka wa ku chaphrang. Khamtam leh u ïarap phi ïa ka channel jong nga leh da ka wa u share phi ïa ki video jong nga, u like, u comment phi, khamtam leh share sha ki paralok jong phi. Hamar sap da. Ïa u hoi lang wei phi wei i sa. Uta wa bun katne ki kam i Pnar jong i nong. Wat mem thaw ki i, e ki mynla lam i nong sngi. Te hap i pyrchang ïa ka sap. Kar em ka sap leh ham saram, hadien ka sngi nang ïoh ïa ka. Kam trei shitom. Te kam ju leh, lada em na pdeng jong phi leh ki kwah u rwai, te ki wa dang sikai, ki wam ïoh u lai sha studio ne no ro. Te wan i leh i ïa ba i u, ïa ba i u, te phi tang rwai ïa ba i u pynshna ïa phi kat ïa ka beat, ïa ka sound jong phi. Te mem beng tiar rwai, te ha une ïa control phi, te record ïa ka phone. Te kata leh kat hi mynsiem jong phi da hun hi. Te kata leh nga la pan jingïarap na phi ïa u share ka video, ïa kam ju leh ïa ka channel jong u Marbiang. Ïa u kui jai na kane bha. Ïa u em leh kita ki nongrwai, kita ki artist na chnong Bar. Te dei te khublei shibun. Ïa dang kynmaw ka mynsiem. Te wei ngi pynshlur dang dang shlur shuh. Te lada jingmut, lada man i kam man ki tham dang dei dei. Pait ki tham hapoh party, hapoh ka nam. Dang ko wi jrong dang kan dei. Ham ju lai di jrong lai di khmat. Em hoi em sien sarong i. U tai kam te man. Manu. Ïa u spot u chip, te shreng, te u rau. I la, u toh u dau i te leh ïa tu kam te poi dang wen u hoi dang ïoh i. Ïa u leh i. Wan wan leh i leh ham duh jingkyrmen ham ap i beng. Ham ïa u rau leh ju ham hau. 100 ngut, ïa 50 ngut dang ham. Ïa u rau i. Nyngkong ki sngi wa ïoh ïa pha, da chong tre pohonot ïong nga. Naduh wa sdang ïa pha wa ïoh luti, dang hei mi pa ïa u ïoh ki. Te sa shisien biang u kyrpad ïa phi, wa mhoi u mlien phi, ite wa ong u ïarap phi ïa channel jong nga, ïa channel jong u. Te ïa ka channel jong u dang buh ka hapoh description hangne jong nga hi. Hapoh description dang buh ka link jong u. Te sngewbha ïa pait wan ïa kata ka video ha ka sngi Saitjaiñ ne sngi Saturday. Ma, te khublei shibun. Te ïoh luti U Blei Trai Kynrad u em lang u phi, cha u thiah cha u chong phi, u ïoh phi dei chait dei nang. Khamtam leh hi khih hi khan jong phi, u biang ka kamai kajih jong phi. Kam ju leh ïoh kumur ka pait ka channel. Kan wa dang lai ki por, kat wa dang mih ki sngi, dang ju ri sñiaw ïa pha, ïanom ïanom lata. Chirup katu wa nga wa pha, haduh wa kut lynter ki sngi. Dei wi jingmut, dei wi luti, ïoh pu ïoh krai ka mynrit ïoh i. Dei mynsiem u sngewrit sa. Bai naduh dohnud bai klam ite toh ruh wa klam kyndeh. Chi ïoh hok ka kamera kamni nong nga wiar kyrbe. Sa. Toh u thrang ra. Ni ja, wi ja u ye kdang. Te ha u thrang te hap leh shitom se u mih shaphrang. I leh mynta kam ong u ong da lada library phi leh library, lada lai skur phi leh lai skur. Poi ha ïung lada ngi tuition ngi te. Lada em library leh nong, poi ha ïung nang ïoh tuition da ka dei. Te tam te ma, khublei shibun. Bye. Like, share, subscribe. Bell icon. Ham ju dam ta. Ham hoi bling. Lam sñiaw pang phi ap leh dep subscribe bok pun sik dong la hoi. Ïoh dap tang ka watch time.